Kapala hikai dakiman barem kikpatemen gejongi nrengi bahal kinigisi kipamanta kata ka jingsen syar kata ka bor kata ka ikhtiar ya ka bangi dai banang penkup bor shushu ya ka bangi dai banang penklan shushu ya kata ka jingsen syar daladi yaladi ni bamanta kelas dang ya ka bandu bor do bor kai ka banta ka bang kelas dang bandu bor do bor ni pek ban pai kinigisi kipamanta kidon gani ka balding balos ka bala penmi lambada ka district council ka bala te lakhum ya kisnong kitau bat ka bala penhiardor wat ya ka bor ka ikhtiar jong kira masnong kinong yalam snong haki por ke bakham haki nikisnan ke bakham shedin ki dar basnong rang basnong ginong yalam snong kidan ya kata ka bor ban ay ka jingbet ya kino ki badan hang ta po jong kata ka jaka kata ka snong ya ka ba makiki hab humput usam jok jiksen syar ka joki ban sha iki bakin shnai yang snasam ban sha iki ban pen shnai iki dukan ban iki we ki jingtai re hagi nikiski ki ba menta ka bor ka ikhtiar jong kirang basnong kelas dang ya ka ban herno las dang ya ka ban penduk pendam no iki namar kimla shu wat ban ai tang ya ka jingbet hab ya ka ban yo ya ka jingbet nang tena pot district council ban shnai iki yang kisam ban shnai iki dukan ban tay ya ginu ki jingtai dai namar ka tang yo bakan ni ka bor sensyar kapala bo da kita di departemen ke jongi bahkan long kapan klan bahkan long kapan pek ya kesuk kesan ke bha ka miat ke roi ka pa hala ke jongi caka hala ke jongi snong rengi menta kelas dang ban herdor ban hap suki pasuki dai namar kata nak leng jaka voice of the people party ni ong bangin nang yai pen klan shu ya kata ka bor ka ikhtiar ya ka ba ki kidan nadu traseng nadu ki por man shua om tang ban shu pen klan ya ka ai ka dan pa henrei banang pen bha banang pen kham janai shushu banai pen ko bor shushu nang bak jing man toy gan long naga banta jongi ki trai muluk kad the voice of the people party ka damru ya ga banta ga jing angnut kalong haka khayi ka pateng lalang ipai menta ban pet ya ka khayi ka pateng ikat syaki bantai jong ki chakayo ki ba pher lagi lang haki yo do lagi lang haki yo nong kendang lagi lang haki no ki banta baya ka khayi ka pateng labat lakam try lalong try daki way pat ki brio ki bawan na bar joga jalla ladang ilek hang te po yodo ni mangi ki khasi mangi ki try muluk ni chaw ya ko umat haga bang ilek ban thiet jing thiet nang te na yodo namar baki kne ki kta ki jongi namar baki bahayeng ki bahasam jongi namar baki hennan ki para ki jongi namar baki parasnong ki parthau ki jongi namar baki parlok ki parajor ki jongi ki ha ban bat tang do kriya bat kasang naga ban ta ban die ki jing die ki joki ha ban song tang ha ki singkop jong ki dukan jong ki marwari bat ki kat mama ki bat ki brio ki bawan na bar jong ki cela ki yo ban song apo jong ki dukan ki bahe ki bakrau ki lain no slap ki lain na gsi ki lain na jing shet ki lain na jing kreat ki yo yang ban song ban di ban the ban kamai ya ka kamai ka kam ki jing tre ki jong ki re kat ba mangi ki trai muluk ha ban bat tang do kriya bat ka sang ban ya ban song kat habasha isne namar balai nilalong merau halaga jong kari ki we pat ki bandai na po jong chala ka jongi ki we pat ki bandai ki trai muruk ki la yo ban long kan rat ha bang ilek hang te po yo do om ban si ban kam ki wat yi ki breu ki pom itu dai namar kata ka des council ka dan po jong kaya ka bor ka ikhtiar ka baklan na ka bantaban ay ka trading license ka license ka bakila ban ya khi ka pateng na ka banta ki we pat ki breu ki banabar jong ki chala lada ki kam ki jam ki long ki bangingam la ya ka ban tre om ban si ban hak ailat ki we pat ya ka bakin yo ban ya tre ban ya ta ban kamai bakaji regino kino ki kam ki bangi lala ya ka ban tre hi ban lehi balai ngin nang don kam ya ka ban ailat ya ki we pat balai ngin hap ya ka ban song hamadan madia balai ngin hap ban song ha ki lenti ke singkien balai ba ki we ki yo ban kamai kaji kat baman lada maki ki yo ban bo ki dukan ki bahe ki bakrau ka spa ka pho ka jinga nong ka bami na ka to ka jaka ka maki ki kamai ba khaddo kin ra shala ki jongki jaka shala ki jongki jala shala ki jongki snong ki thau ba ka jingbet ki jingbiang kan long sha ki tu ki jaka ka maki ki shok sa kat ba mangi ki trai mulok ini ai kerdo ini ai doksa ini ai long sa kumni ka mangilam re lada mangi ngi yo ban bat ya ola kam ha ka bedai na ka khai ka pateng ka jing man toy kaspa ka pho kan long na ka bata jong kan ri khasi ba i ke jongi lada mangi kino mau la ngi yo ya bandan ya ka dukan hang te po yo do idan yo bandan ya ki dukan ha ki do menu ke jakayo kata ka jingni na ka to ka dukan ka to ka jingni na to ka kamai ka kaji kanwan ha ka ni ka shna mau la kanwan ha ka ni ka ri khasi ka jongi bat ka jing ailat na ka bata ban yo kam yo jam kan long na ka bata jongi ki pardo parasna
Henry lada ki wei pat ki jai ban riu ki yo ya ban kamai ka chi ka bamon ka jing do nong kan long na ka ta chela ka chongi na kan ta ka jai ban riu ka chongi dei na mar kata lada ngi le na do na pa gari khana ter shadu shapa pulis bajar yo i watang habadi alumuri yo i watang habadi so de pa yo i watang habadi juti di slipar yo i tang habadi shade dot la kurup lut de ki wei pat ki jai ban riu hatu mangingem la watang bandi sana atau ngenam la ta bandi alumuri atau ngenam la bandi slipar atau ngenam la bandi shadidot atau ngenam la bandi kuadi tempau bandi sa bandi jur idon hakini kisnong i aga bangirong hakini kisnong maulai mos ya i baki brio ki tray haki dukan leng baki kam ki bapher kila ya ka bantray ban kata ladang iyo ya kala dabu ya kedukan hayo do ngei skam ba pila ya ka bandai ya ka kumuta ladang ila ban yo ban bu ya kedukan ya ka kamai ka kaci jongi hakin du ki cakayo kan lo ka cing toy na kam ta ka cai riu ko jongi dei namar kata ki babon ki badan hang tai kidei ki bawan na bar jong ka jela bat lesi ngila ban ongro ki bamdan yiwat tang ya ka trading license ga joki na kam ta ban ya khi pateng rega voice of the people party ka ong ladang yo ban bat yo lakam sensyar hang dai pa district council ka banta ga khmat kalong ya ga bangin pek ban pan khlain ha ga bedai bat ka khi ka pateng bagi trai muluk kide ban yo ban bat ki trai muluk kide ban yo ya ka kam ka jam ban kamai ban ka ji khnang ba ka jing toy khnang ba ka jing bet ka jing piang kan long na ka banta jongi iwei ki pai panong shong shnong pe dai namar kata ka voice of the people party kami syakhamat na ka bata ban pan khlain la ga